la toh ki ei mih ryngkat ne. Lei phi wan ruh ki subscribers ba i ku ju sngewsuk u peit ïa kane ka channel Ïathymmai William. Sa kmen u pyntip sha phi wa ha kane ka kynti ka Ïathymmai William da pynman ko ïa ka gospel concert na bynta u ïa jingïarap ïa ka Ïathymmai William Music School. Ïa kane ka concert da pynman ha Anton Hall, Laitumkhrah, Shillong, ha ka 26 tarik jong u bnai April 2023, naduh i por 4 baje janmiet janmiet. Ki nongshim bynta ha kane ka concert toh u DJ Vansham, Briston Sutna, Kynthei Liphaw Pniang, Damang Wan, Ïakipokton Suchiang, Jessica Kharwaniang, Deilani, bad ka jingseng khynroo Ñiaw Presbyterian. Nongklam toh Dimension Kicha Brehek. Te ki donors ka hei thaw pynman ïa kane ka concert. Ka bat siah toh free. Khut bad pdiang sngewbha ki waroh ki paralok parajor, to ïa wan bikha kane ka concert, wan ïa ïoh mad phi ïa ki jingïathuh. Khublei shibun.